Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka seng Hynñiewtrep People Front, HPF, ha ka 10 tarik mynta u bnai Lber 2020, ka la hiar leit jurip ïa kawei ka dam kaba la tei da ka tnat irrigation jong ka sorkar jylla ha ka wah Umiam, kaba hap hapoh ka shnong Umtangling ha Ri Bhoi District, kaba la bthei noh hadien ba la dep shna ïa ka. Ïa kane ka kynhun jong ki dkhot kane ka seng la ïalam da u General Secretary u Bah Justin Kharbuki, ryngkat ka jingdon lang u Rangbah Shnong ka shnong Umtangling, u President ka HPF Ri Bhoi u Bah Apbor Nongrum, bad kiwei de ki riew rangbah kane ka thaiñ. Na ka liang u General Secretary jong ka HPF u Bah Justin Kharbuki, haba kren bad ka Batesi TV u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor kane ka jingpyntrei torti ïa kane ka dam ban pynbiang um sha ki pynthak kba bad ki jaka rep jong ki nongrep kane ka thaiñ. Khamtam ïa ki nongrep na ka shnong Umtangling, Umsyntung, Mynsain, Pynthor bad kiwei de ki shnong ba marjan. Te kawei kaba pynlong ïa ngi ka seng HPF ka long ba balei ngi wan shane ban wan jurip ïa kane ka dam kaba la shna da ka ha lyngba ka irrigation project. Hynrei haba ngi ïohi pat ïa kane ka jingshna ïa ka dam, katno ka long kaba pang ka mynsiem, ba katno ka pisa ki la pynlut na ka bynta kane ka irrigation dam kaba la ai da ka irrigation project na ka irrigation department. Hynrei haba ngi peit pat ïa ka jingshna jong kane ka irrigation, hynrei ki nongrep ki nongriang ki khlem shym ïoh jingmyntoi ei ei na kane ka dam. Ha ka jingshisha kane ka dam ka la dei ban long kawei ka dam kaba ki nongrep ki dei ban ïoh ka jingmyntoi shibun bah, bun bah ki pynthor kba te sharum ki dei ban ïoh jingmyntoi shibun bah na kane ka dam. Hynrei haba ngi ïohi pat ïa kane ka dam ba ki shna bad ka jingshna jong ki ruh ka la long kumba pynsepei ïa ka sorkar jong, pynsepei ïa ka pisa jong u paidbah. Bad ruh kawei ngi kwah ban buh ka jingkylli ba balei ba shu shna kumne, balei ba shu pynsep-ei ïa ka pisa jong u paidbah bad ïa ka pisa jong ka sorkar. Bad sa kawei ruh ngi demand ba kino kino ki officer kiba don kti haba shna ïa kane ka irrigation project, ba shna ïa kane ka dam, ki sorkar ki la dei ban peit ba kito ki officer kiba don kti ha kane ka jingshna ïa kane ka dam, ka sorkar lyngba ka aiñ ka dei ban kem ïa kine bad ba dei ban pynshitom, namar balei ba ki khlem shna bha ïa kane ka dam, kane ka long ka waste of money of the public. Nangta ruh ngi kwah ban kylli ba haduh katno ki muster roll kiba la enroll hangne na ka bynta ka jingtrei ban peit ïa kane ka dam ha kane ka jaka. Bad ngi sngew pang ka mynsiem bad pang ka dohnud ngi na ka liang ka seng ka HPF haba ïohi ba ka sorkar kam shym la peit la khmih bha ïa ka rep ka riang, khamtam hangne hapoh Ri Bhoi haba don kum kane ka lad, ka um ka la don lypa, haba wan tuid nangta na poh Umiam, ka um ka la don lypa, ka water resources ka la don lypa. Hynrei balei pat kim pyntreikam bha, kim pyntreikam hok? Kane ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ka state bad khamtam ruh ïa ka Ri Bhoi District. Bad sa kawei ruh nga kwah ban kyntu ïa kiba dei peit ïa kane ka project ba ki dei ban shim jingkitkhlieh noh kham kloi ba ki paidbah nongshong shnong jong kane ka ri bad ka raid kin ïoh ïa ka jingmyntoi lyngba ka rep ka riang. Ba kumba nga la ong mynne ba katno ki paidbah nongshong shnong jong kane ka thaiñ kin ïoh ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka dam kaba ki la dep shna, hynrei ka pulom noh pat ba ki khlem shna bha. Peit kane ka dam ka la jot la pra, namar balei ba kim shna skhem ïa kane ka dam, ki shna tang ban dep rukom, tang ban ïoh pisa lehse. Te kane ka long kaei kaei kaba pynsngewsih ïa ngi ka seng bad ngi kular ruh ïa phi baroh ki paidbah ba ngi nang ïai bud dien ïa kane ka jingtrei jong kane haduh ba baroh kin ïoh ïa ka jingmyntoi na kane ka dam. Kaba sngewsih ka long ba halor ka jingbud dien jong ka HPF, ka jingtreikam jong kane ka irrigation hangne ka shu long pyndonkam bakla ïa ka pisa jong paidbah. Khamtam ngi i peit katkum ka jingi dak hangne, ka rukom pait, ka rukom siang ïa kane ka dam, ka rukom shna ïa kane ka dam, i kumba ki shna pynban ïa ki dam ba dei kum kitu ki dam rit. Bad shu leh beit direct da ki cement bad ki mawria, khlem da ki narot kiba skhem. Te kaei ka jingdap jong ngi da ka jingsngewkhia ka long ba ka sorkar, uno uno, wat naduh engineer nangta ki project officer baroh, bad haduh ki officer in charge kiba pyllait ïa ka bill, nangta haduh ki contractor kin hap ban shim ïa ka jingbahkhlieh halor kane ka project. Namar ba ka jingleh jong ki ka pynpaw ba ka sorkar kam don jingbahkhlieh ei ei lyngba kane ka project jong kane ka irrigation. Te katkum ka jingi jong ngi, ka jingwan peit, ka jingjurip ka jong ngi ka long ba ka jingduh jong kane ka dam, jingpythei jong kane ka dam, ka jingduhnong ka long ïa ki spah tylli ki longïing. Kumba ngi la ïoh ban leit kynduh ïa ki nongrep katto katne, ki nongrep ki ong ba ha ki por ba dang don kane ka dam, ba dang treikam kane ka dam, ki jingïoh jong ki nongrep ka long ba ki ïoh kumba 100. Hynrei mynta ynda la pynthei kane ka dam ki ïoh u kba, ki ïoh sa kumba 30, 30 tam. Te ka jingduhnong ka dei hangta. Te na ka liang jong ngi, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw namar ha kine ki ar snem kiba la leit, katkum kaba ngi ïoh ka jingïathuh na ki paidbah ka long ba na ka liang ki contractor ki la pyrshang ban wan hangne, ki la sah kumba ar miet lai miet, ki la wanrah la ki JCB, ki la pyrshang ban tan um da u motor, hynrei ki jah noh shaei. Te ka jingkylli ka buh, hato ïa kane la buh ne em da kata ka sanction kaba thymmai, lane kita ki contractor kiba wan kiei, ki leh aïu ki wan hangne ha kine ki ar snem kiba la leit? Namar ba ki shu wan sah, ki wanrah JCB, hynrei ki jah noh. Te kata na ka liang jong ka HPF ka long ba ngi dap da ka jingsngewkhia, bad kaei kawei ka jingkylli ka long ba ïa ka sorkar, lada ka sorkar ka trei na bynta ka bha ka miat paidbah, khamtam ka dei ban shim khia halor kane ka project kaba don hangne. Ym tang ïa kine project, ha kiwei kiwei ruh ki project. Khamtam kane ka dam hangne hapoh kane ka lyngba ka jingtei jong kane, ka long ka jingïohnong ka long ïa u paidbah uba khraw. Khamtam katkum ka jingtip ka jong ngi, ka long ba kane ka dei project kaba heh duh hapoh Ri Bhoi, hapoh ka Ri Bhoi, hapoh Ri Bhoi ka irrigation, mo, lyngba ka tnat irrigation. Te ka jingkylli jong ngi ka long ki officer, lada ka sorkar ka dei ban shim ka jingtohkit kaba janai halor kane, bad kino kino ki officer, naduh ki engineer haduh ki contractor ruh, dei ban pynshitom katkum ka jingleh jong ki. Te lada ym lah ban pynshitom katkum ka jingleh jong ki, nga sngew ba ka irrigation ban pynwaste kai ka pisa ka long ka jingduhnong kaba khraw khamtam ïa ka sorkar. Te halor kata na ka liang jong ngi ka HPF ngin ïai bud dien ban ngin ai ruh kata ka jingkular ïa ki paidbah ba ngin bud dien haduh ba kane ka jingtrei kan long kaba seisoh, kam shu long ban pynsep ei kai, bad ka jingduhnong kan ym long ïa ki paidbah. Te ka jingsngewkmen ka jong ngi ka long ba lyngba kane ka sngi ngi kwah ba ngin ai ka kitkhlieh sha ki paidbah ba ngin bud dien bad kino kino kiba don kti na ka liang jong ngi ka seng ngin ïaid lyngba ka lynti jong ka aiñ bad kin ym lah ban lait na ki jingpynsaja jong ka aiñ. Lada ka aiñ kam lah ban shim ka jingkitkhlieh halor kata, nga sngew ba kan shu long lehnohei ka jingdonkam, ka jingkwah, ka jingthrang jong paidbah halor kane.